Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha ka sngi U Blei ka 9 tarik u Rymphang 2025, uwei u briew ïa uba la tip kyrteng kum u Pynshailang Puwein, uba la shah thwet ha ki pulit ka Lumdiengjri Police Station halor kawei ka case kam shukor, u la shah bat bad ki saw ngut ki paralok ha ki pulit jong ka Special Operation Team ka East Khasi Hills District. U kyrwoh ba la phah da u Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills, u Bah Vivek Syiem, u la pyntip ba u Pynshailang bad ki paralok ki la shong ha ki artylli ki kali, kata kawei da ka Celerio bad kawei da ka Swift. U la pyntip ba ki pulit ki la ïoh kurup kawei ka country made .22 pistol bad saw tylli ki kuli, artylli ki kali, hynriew tylli ki mobile phone bad katto katne ki kot ki sla thok. Ki paralok jong u Pynshailang Puwein kiba la shah kem ki long u Aidon Singh Nongsiej uba la 40 snem ka rta na New Nongstoiñ, West Khasi Hills, u Orali Khardewsaw uba la 33 snem ka rta na Nongkhlaw Nongstoiñ, West Khasi Hills, u Wanrilang Nongkynrih uba la 33 snem ka rta na Mawlai Mawtawar, Shillong, u Mosing Star Nongbri uba la 28 snem ka rta na ka shnong Massar, Eastern West Khasi Hills District, bad u Pynshailang Puwein uba la 30 snem ka rta na ka shnong Riangmaw, Shahlang, West Khasi Hills. Ki pulit ki la register case ha Mawsynram Police Station hapoh ka section 336(3)/35 jong ka BNSS bad ka section 25(1)(a)(1B) jong ka Arms Act.